Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ngamda kertum ketu ka long time sum ta ka sngi ba ki tho ang do ba ang ba ki lei ban a jing kersan ya SP ki tho senjuk nongnya taksi sor bar kapsor pi senjuk nongnya taksi sor bar kapsor kia te ladang define tangi ti kenten senjuk nongnya taksi ka East Castles Local Taxi Welfare Association ha ka singi sa jang ka khatnyau trik nai luar arah jar arpuar kala dawai katnat pulit bakadai ban kem mardor ki brio ki badan bentalang ha ka office jong superintendent of police ka East Castles district ban khot hajerio nongwat RTI uba dispersing rani tang hadin sisngi bola sai madan dak bakeno bakidon ki kali jong ki riu shimen ki bashupen kala local taxi ya ki kali tang dak basio shupho haja tangka banyo ya ka stikar na ka office jong superintendent of police ka East Castles district kani jing sha khot hajer jong ba dispersing rani ha ka office trikam jong superintendent of police ka East Castles district kalaja ha ka sngi thot dieng ka khan riu trek nai luar arajar ahuar President jong ka East Castles Local Taxi Welfare Association uba wan don bok jerwa hak jing kran bigila pathai kubor ula penpau ru ya ka jing skolengo ba hakini ka jing sha khot hajer jong ba dispersing rani kidon lang ru ki kunhun ba klempat register ya ka ba kila plah kmat USP ba ka dei ka basisha ba ki siu arpho hadu arpsan haja tangka tang banyo ya ka stikar shu la ong ba kum ka seng kamlen bat kamri na ba ka tip shai ba ki don shisha ki local taxi ki shuta da ki stikar thong ban kamai ha ki surok ka sor shilong bat ha bakili ki kambet bakiyo na ka office jong SP bat ondala tokit bnya shushu la syam bawat tangi ka permit rukim dan setia ngiwan hang ban tensengo sepi ki lap tai khobor hari dei bat ka jing sha khot hajer jong advisor jongi haju opor bolon kum RTI aktivis ka state hi brokwe ka ba penlengo yangi kelong ba kajing khot hajer ya advisor jongi ba dispersing rani halor ka press statement ke ba ila ai habib dei ba kata ka fake stickers tinang liang jongi ka sengru ngimnan ngimre ya kata babon hi kini ki fake sticker kimi ba habangi kali na ipio ki yang yo ba na po SP ti ki yang ida kata kala pausa kasur pa ba babon ki yang bangiyo na office SP tendre bangi check pa dei kor kali pada kimdon ka watang ka permit kim don to kabar par kalong ba ngisngo persajur ya ke police department habai dei ba kajing khot hajer ya ba dispersing rani kalong ba le siliang khmat kajing le jong ka police department menen resmi ha ka ba ya ki unregistered organization ki don bentalang ha kajing khot hajer ya ba dispersing rani ba ke ka ba penpau menta kalong ba menne ka singiru wat hakot ko bos long times la tho shai ba kitu kiseng senjuk kidai ki seng ki ba mut ban le ai ka jing kersan ban yada ya ki police department henry snow don bok pada ba makiru hadin da ka jing thir ka bala bun kanta hang tai ha po SP ki plahi makiru ba ki yong ba hot ya ka sticker kam dei tang shipho hajaru ndai arpho arsan hajar te menta kajing kli kajongi menta police department balai ba kam kem no menen pada ye kitu gibreu balai banda kwa banwara sakhi ba dispersing rani hadu siningkong hakjing sisa ka kam koridor ka witness first party ban ya ka witness third party ba dispersing rani witness kalong third party ndri menen kasngi gitu gibreu badan hong to kila phla te beli film kem no te ni dawa ya ka sarkar khamtam e police department ba ki deben kem yik ki breu ki bayadon bentalang menen kasngi ha ka jing khot hajer ba dispar namar ba maki hiru kila de phla ba ki yong ndei tang sipa hajar ka de arpho bar apsan hajar ka wek stickers te la de ben to ket yaki kem yaki ba na e phithit we utam nong de ba na e kami kata ka arpho apsan hajar ba hagjo ka po gino ki breu ki bale thok lada ka fix sticker kaya
lada ka songdor tang si tengkaru kairang kate ba kasiklur dem dei ta kajingong jong ba rani ka pausai ba maki kila kubur ya kata nak tik senjuk di bedan mentang hang tai menen ba kajing kli menta kalong ba kumno kini senjuk ki dan mentah kajing ikran namar apa fiso ko asino yuno pide ban kadimlong confidential tang hapdang nong sa khot hajar baki tu kinong khot hajar henry ka bas ngol apa menen kasngi kolong ma kumno kini ki wei ki kenhon ki dan mentah bak mano bak khot yaki khamtam makile ki on registered organization ka on registered organization kalong ba kelak pen khain lupai kendonan kumno ki dan mentah bak police department kata kedai ka mengin habbu bah jingkli ba kumno ki dan mentah bak police department lada ngi ki bala registered ngimi dan mentah bak ngim dan jing tip rum but kata ka jing samon ya ka ya bak dispar kumno kini ki we kitip ta kata ngin habbu ka jingkli ya ka police department khamtam USP badan buram jungi ba kumno kini ki we kidan kata kadai ke ba nakaliang jungi hik mukaseng ngiyang persa highway day bat kane ka jingle jong ka police department ban penkhanyi kinon an da ka ba phawan ra ayo ba dispasing rani hadu siningkong ya kita ki witness dan nakaliang ka jungi ngi ong bet ngi kentu ba advisor jungi unam let bat dalai ru unam let ngin khang nakaliang jungi mukaseng ba dei bandet kata kadai ka ngikran sai hang ne bangi khang ba dei banlet ban ai kita sakhi namar ba benden kasngi ka jingdon jeng ti gibre hang to yule se ba dispal ara lang ki sakhi mamur ban ai ne da ka jingdon lang jeng ti gibre bamdei pa ki pulit masan plang tu ka ik banja nam ta jing im jong wada baisar jungi mono men kit clear dem dei kata kadai ka ba nakaliam jungi ru mantang long ba ngiso sun ai law jong udhot ba mantang long ka jing im jong ko long has kasir hagalai kawan namar ngimla mentip baki tigi beri bidi ai namar kinda gi pulit ro haba kidigi kiri pat ba kumulong mangi te ki dan mentalang man ha kata kajing hajar ti le se kadon ai selandat kalong konspirasi ne te ba ngikem tu sasisin ba ka police department hi kam dan kam su ye kita ki witness ki ba dispar sing rani unik ai ngani di ral simonde kalai ban kam na swai tigi beri ki ba le dan mentamen hang tu da ka ba maki gila kubur ya kata ka arpo berapsan hajar kata kadai ka banak liang jungim keseng ngi kentujur ya ki bor ki badai khmi ba ki diben le ka ya ka badan kam om ba pinchu no siliang ka terjur kata kadai ka ba ngi wan hang ne ban pensai ban ya kata ba khamtam ka ka ba sngaw lengo kolong ba dispasing rani sem na dei ba wat RTI tang nam tak police department ndai le lo di bro Henry balete kata ke police department pada menta halor bakal ayo sengo bakadon kum kita ki brokhon bat kum ba phila tip sai bang mula kila dep sis lai tli kali te la de ban kali ne gitu ki ba ki kali ba phila dep sis kali ne ti tra ne ti nungnya ki ba phila dep sis manang no phio ni stikar ui ba de phi ba hador kan no la de dem dei ta boleh nak wa su penora te sakhi bobon kamu kadang kajing temu sendat nak menta kajing im jong ba dispasing kan ru ngim la bantep ba khado kentang yawai nakaliang jungim keseng lada ke police department menta barka lepa barka ko hok njulong nanoro ngin pla menta hangne ba ngiru ngisim ni youtube stickers hakador sis pak san phau tengka ko wei klem receipt hato tu pisang le chai lada police khamslam barka fine san pak tengka tek tu pisang le chai te menta ngakan tu USP dan buram bau un inquiry bha ya ka traffic cells ba kumno kaya kata benta lada sispa sanpho tangka kawe ke stickers san hajar tam ki kali gidan te katu pisah le sei kata kadi ke ba ngingi phla mentang ne ba claim receipt phi penslur ba yo yakiwe pada benora sakhi lada maki menta tang ni sispa sanpho ro kalau ba kali sei te tu pisah haba pisim phi collect nak pat ba da ka ba phi ai ni stickers layat latru nak motors vehicles mo hajing sisa kalong ba kadai ke transport department ka ban check ikot kisla kali ka police lili kadai tanam taban pet ya ka sukasan bat hakju ko pore ka block habo suro hendai mat kaptum kalong menta pada ka police department traffic branch ka sim hakti
ya ke bor jangka transport department. Mara kalong gum ni kan mentoi yu pinbo ya ke transport department man bijaya ipat ya pisah pat ba dak ba pinsil tulop kai kini ke besong ni po office jangka transport department. Kata kadai ke ba ngingi yang skam bat khaddu syawang kane ki berkhoi kanum jasu naglang jengi seng ngikentu ya ke sarkar ba kadai ban penduk pentam no igani stickers IT be ha ke bor badai ban pet bahkan le ke berangkam. Kemun suong no ya kata nem naglang jengi le nei nginem don ya kata mesti menjadi bisnis produk prasna mo ngimi don ke mesti nak na balik kelong ba kadai hi kejing lam jong sarkar ban ya ji keli kram kot kram sla haba kiwe ki la ngim bisnis de tang man re ke ke ba pelong mentayo ba dispasing ni ba kwa ban pendet ya ki ba kedor te kalong ba wanra ya ketu statement bon ong ba nangno pakimi kita ki stickers haba ka kali ka permit kamdam tingi pada bros ketangi kita balingin dan ngindri nadu ki arjar ni arjar prater terhadu kan mata kidon bukum kita kum kini ki all India tourist kum kini ki all Meghalaya tourist da pichat ang baka apsu kan pa motor kan tapi yang ikut kisah berkhat ndai da piyat din pa din pada ki dokumen jangki kam dei ka jangkol ko taksi ka dei jangki wei pa te haga jo ko por pada kidon sagi kali private pada ki ban not ban le ya kata kam ban chuya simi kita stiker da kalenti bom dei te nak le jong iru haba kiyo la ngir ngim bisni da bros kata nomor play ki produk personam jangi nawrele kalalam lupa ka sarkar kalam ban penyak di kelisau da ka ba ya kham kot kham sla te kalau long la ngingi bisni kita ngimno pada ban bisni ya sarkar kam don jemut kita den dei ta mo henre ke ko boleh dispasing rani pada ngi tenan ba ya ki bakdor ko man pendai ba haba masuk man pendai pada ru breu ya da kiwe kelenti da ka ujor ski bor ki bahalor kata ngila sai nomor play nak por ki RTI kisong kilong kipa biang pelan kibat aja mentoi kipat ba jong keberi new trap lani yang ke jelahi bro we dei kata kan masong ba kajingwan mi ka huri hurana do ba mi ke stickers namar ba kilakam ba sistem ba don ke stickers dan kam syuk man ra ikut kali te kala pausa yong hangta mano balik tu bat menen kasngiru haba kidon lang tu kila da plai yong hakmat jong SP ba hawat arpo sarjar ndai ba tang sipajar ba dispar te balite ke nakaliang ka police department kin kita haba kila don lupa hang tu apa office ng SP kila pla kung ada kem bener no te ka don iye yung salandat ba ki plat pa dikitu ban pa ba dispasing ni ba don ra ya ka sakhi hadu sinengkong dem dai ta ya kata le la pausai haba nadu menen nengkong hingal kren daktien ke basai ba kajing sami kinik stickers haki kali kamai kata kan haba li sim itu stiker su hakado sispa san pro tengah go we lada kam li sim slam nak kapor belabur san spa klem resit tak tu kepisah kam adai kumta lada ki ai lembaga resit te kemut lane ki ai da ka chalan te kemut ngi katu ngitip te baktu pisah kala alit saka akaun jong government lani sa revenue jong government henry menta da ka klem ai tinggal stu bakan ne cai tu pisah ai ba nak liang ka police department traffic branch bakan pencai kata haba film ik pisah si tengkaru kade khajna dem dei haba film si tengkaru kade khajna te kata khajna kade bendatip kan kadan sai kerung sai dangi wat ko mangi wat ya ka kanunu ke benta jong kiseng gi bala klan ka sarkar ka ira hi ban pharia te kani ka jingwan dung ni senju kru kolong haitai bentai balai banadu ko sngi beningkong bangiong bangim itu yakini kilang yong te menta kila pausa bagi dei sisa kita kilang yong te kidai kilang yong jong noro jong ngim te bapat ngi tengim don kata kajing ejan kajing yeru ngim don te bat hak jo kopor ka la dai sisa ka ke benta ka ba katu senjuk kan pensai bat hak jo kopor ka long ba office jong USP Superintendent of Police East Castles kila pen khanyi kanona lada yaki registered association phim phile bom itu man yaki belong unregistered te kemut wada ka anu ngatrai kladon hangta dem deh yule se maki ki kam register khnang ye kata ki berkhot yule se ki agent jong nuru kata ngitip dem deh ta halo kita ki norem banak liang jongi hi mata ngiwan hang ni ban pensai bat ngi sekipat ba boro kowe ke jong kam Meghalaya Joint Action Committee ru ngin sa ada ka jing tho ba ngin persya bet ya ka jing phawan yo ba dispasing rani lasin kong man ra sakhi umdai malik raro laro udan kam serendar gi ya kistikar berkhot le da kelenti ke badai om kelenti ke bapa mo
Ngam dah kerkum tu ka long time sementara sengi ba ki tho ang tu bang ba ki lei ban a jing kersan ya SP ki tho senjuk nongnya taksi sor bat kapsar pi senjuk nongnya taksi sor bat kapsar kia te ladang isu ladang define tang iti kenten senjuk nongnya taksi sor bat kapsar nongnya taksi means drivers dai ladang define te manta kum no gindo bantu klar kat ya kam kot kali de kar kam jungki owners haba ki dai tang kinongnya kali kim dai ki try kali kum no kinot pada ban tuklar ya ki benta jung kot kali Ano ka dor pinut batay? pi nga play tu ka kot khobos long time sometimes tam ngalap ba ka thok kum ta te kum no pada ki poi ban kersan pat yo arbaisar jungi ya kata kada ya kajingi pen baik kayeng jungki nama rapi pulih hai long time sometimes ngi nei la thok sa yang tu ba kim dei ba kim lek ang tu ban kersan yo ba despa te pin kali nangi pada ya kata kajingmut jebiang jungki kiwi ken hon tingin namla mun pa. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.